ngidai ki Kristan henry ngimdai pat kiriunget balai nga ong ba ngidai ki Kristan ngimdai kiriunget hakane ka jela jungi kidon bunteli kiniam pat kidon bunteli ki balang henry kita baro kimdai ki Kristan namar balai bang ong kita baro kimdai ki Kristan namar kawai ka balang ka benya kawai ka balang kawai ka niam ka benya kawai ka niam nakata ka daw nga ong ba kimdai ki Kristan hajing sya sin bala ong Kristan ngi kelum lang ya baro ngim ken ya kawai ka balang ya kawai ka niam henry ya baro ngi ken lang badai ki Kristan balai pat ngi ya per jimut para Kristan lada pidai sya kita kiriunget pilak bandeiru kita ki Kristan lada pidai ki Kristan pimbit ban benya kano ka balang lane ya kano ka niam namar ki klem mane ya ka jing sneu klem hikai ya ka jing sneu ki mane hauju ublai henry balai ngi ya per jimut abangi dei ki Kristan balai nga kwa ban kren ya kini ki jing kren namar hakatu ka video ka bangala dia ban perlai ngo isi bun ki komen ki badon ki komen ki ba ya per balang bat ki ba ya per niam ki ya bisni iwei ki don ru ki bala ya dom ki bala isrut hapo ke komen ya kita baru ngam tba song hakamon jungpi haka jingye jungpi namar nga syukwa ban keren tangkan ka kentin ka ba kendiat ba tongin long kawai ladang dei ki Kristan ngim dei ban ya ben ya kawai ka balang syukawai ka balang lane na kawai ka niam syukawai ka niam kublai sibun kublai sijarngu lada don kano ka bangabakla singabah map ngit saya syam parah kawai ka video